ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mausen Telang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Ka jingdon jogi petwer ki blawan ban buhai shnong hapo kandong ba shilong halum survey ki badan palat prapotli ki long ying haka jaka jonga containment shadin nakabasa ki khar themetor padhakani ke jinjurep ke HYC kalap bakadan ke jingtu boarding U Presiden ke HYC ba Roy Gopal Syndrome habakan hadirin meladap banjurep pula ong bagi pai ba jong jela dari kim siu ke bai boarding keteran MECL ke odno bakani ke jingdu nong ka bakrau ya keteran Shoshu baroy wilayat ho bakat kum gejinglap lasaki bekini ki brio ki syutu ya ki boarding. Bangilap kalong bakini ki brio. Abangi keli kiyo jingbit na ban ring ya kalait. Na baro kini ki yeng ki badan hang ni ki don ya kalait. Ndai ka balengok kalong ba ndi bekiring lait siyeng ndai lengba ka jingyo na ka wei ga yen kiring ya kalait ban pendon kam habro shispa lane prak khandai po du shispa teli kilong yen ka jingkeli ka long ba ka MCL kale ayu halor kan lada fi pet chikinong kendong ka MCL tang sulap ubri ujongi pardok persnam ujongi uba shem ya kalait lane umlasi ka bel ki kloy ban wan otno ya kalait wut dari yakini ki beri ki basyong hang ni ki bangi ki basiu ya ka bailait ngihap ban balang ya ka jingkit ka ba ka MCL ka ya kendu bakimla ban siu ya ki ram ki syak ki jong ka kimla ban bandon pisah reng ngiso kendet bakini ki jaka pat ki IA ya kalait menta de ki post nam kabalengo kalong bakini ki bri ki badanang ni ki ong bakila sa hang ni de ki popo tuli kisnam ka jingkli kalong bakita ka bor sorka ka silong cantonment board ka MECL ka le ayu halor kini balai ka matla lani ki matla kini ki bor sorka ki jong ni kim yo i bakum kini ki bri ki don bat ka wero ka basngau si kalong lari ka bu jingma yang ni kalong ka ni yo jing tep baki don ki Rohingya Muslim ki ba petwer na ki wei pat kiri ki bawan shong hakni ka jaka kum ka jing tep ka jong ni ti na kaleng jong seng ingin sabu ka jing dawa khmat jong silong cantonment board ban le ye kendu no ika ba ong ban bu ka jing dawa baki de ban weng no si sunda ni kini gibreu bat ki deru ban bu jingken ya kat nuut ki bri ki basyong basa hani bat ya kita baro kot ki bri tade siem bagi syong sa bean de ban be no si sunda ni ki bat kabaar ngin salet ru ban dawa na ke MCL ba ka de ban wan ban ot lane ban weng no ya ka bor light ya ka bala ai ha kini ki lane kini ki bri ki ba ki lo pendon kam ti kita ki di jinglap jong i kum keseng bat kita ki di senjam ru ki bangi ngin sa siem